Megalayapost.news. Haswa ba kabalang Catholic Shnong Majong Hariboy District kanyo ban rakhi ga Jubilee siar lane ga jingdap san post nem jong kabalang Shnong kate ga Shnong menta ka sngi kalayo ban priang ga mang tingka ka ba arlak tingka lingba ka work order ka balalit ban IT do UMLA ga nongpo ba Meral Bonds im na ka scheme SRWP jong snem arjar pulai arjar apusaw UMLA ka nongpo ba Meral Bonds im ula IT ka work order ka kti jong urang ba Shnong ba Matthias Maring nakabanta bantay ka podium bat ka bell tower jong ka balang Shnong bat kini gijing tay gi longru kum si banta ban penkre penkrom gijing rakhe Jubilee siar jong ka balang bakin sayo ban rakhe ha khandai trek urumphang jong snem arjar arpusan habakran ha kate gijing elang nakaliang jong UMLA ba Meral Bonds em ha ka baning kong ulapan pau gijing sngongu yu blay nakabanta ka sngi ka bakerpang ha ka balayo ban ya don lang bat kinong ilam jong ka balang bat kumju jong ka Shnong Majong lembat kilong kumilong pa ki balaya wan ban ya don lang ha ka tege cingalang kendu bat ki dari urang ba ki balajuan na kapor sa kapor ban petsgo lagadi na kabalang lagadi na Shnong ha ka baide bat ki jingdon kam na ka benta ka jing penkre ya ka Jubilee ketika Golden Jubilee Jubilee siang jong ka balang Catholic ke balang Shnong hang ni hapo mau jong hai kijing kendu kiba nagapor sa kapor kila don kijing pensngau ya kijing don kam nagabenta kan kijing penkre isutu kijing don kam gidan sibun aga wede bat kijing penkre penkrum ya ka Jubilee ke Jubilee kesiar ke bengite ke Golden Jubilee jong balang dek tagadau nagaliang jonga kumunong mikmatru kat bang gidang yola ban ai ke jingerap ngila bubek ya gani kesengiru ban yo ban wan IT pi ya ikat tu gani ke jingerap ki bang la yo ban penbek bat ka balang bat ke Shnong ni norok kowe gisukmen bagandi ke Shnong kedai ke Shnong ka ba kaju hi kabalang kaju ke Shnong longka subhanallah terekam bat kamta tetra bat hagi jing persyang ban ya budin ya ki jing don kam ni ladang ini ujor haki snem ki ba mensyua ha ka wede bat ka lenti sengkin gadon hagi jing jenjar ke Shnong ka jopi ni kisau komen menta ba kasurok rong kala poi ha Shnong lampat lah berpengkot hadu sispa persen lani sispa anak sispa dan rei kat bandai poi Shnong lah kamsuk dan dek kawan bat kau tak terter sa no stang ke Shnong pemsken gini area mo bat siril nanti pun Shnong nak poi sa kapor hal barang don hadenti mentaban tembit pembiang ban budin ya kini kijing don kam hakini ki Shnong ke badon hagaleka than ke jempi but habala yo ban ya kendu ban ya liu jenggut halor gijing don kam la sisa ki nong kran khmat ki kran ya gijing yarap ki bangi la yo alat ban yarap hagi por ki baladep tang ba kirang long kendia pat bun duking bajo yarap nagalyang jongar ngasutu biang ya kata deding tagadau kabala pelong jangaru ba khamtang habagadon kani gijing rakhe ya di Jubilee tegade bandon ni ki jingerap hakiba bun kiliang kat bala ban penbiang sispa nak sispa te la kata de jisai dan rekat bala Megalayapost.news.